Teu pseng ulalong ubasian ti tam na kimrat barok ki ba utrai ublei ulatau ulong haga kentei Sya ublei wang hindai ban bam na ulu uding hak per kata ka kentei kala jubab ya upseng Ngila ban bam ya uso jong kiting ki bahaka kepet Nrei ublei ulaong Pimdai ban bam ya uso jong uding ubadan hapadeng ka kepet Pimdai wat ban kata ya u yo piyap Henry upseng lapan pai ketin haga kentei hin om ya naba ublei utip balada hibam ya ule en sa pentik ikmat jumpi pin salong kum ublei anta pin sakit ya kababha bat kabasni kumta kata ka kentei kala yu I bauta uding ulalong ubabha ban bam ba open sgo bha ya kikmat bat uba la ban pen stat kumta kala khet ya uso jong u bat kala bam klai ru khndiat ya utanga jongka bat uru ulabam mar kumta ya kikmat jong ki arngot la pen pe bat kilas ngau tho ba kila long ki baleng khoi kila su lang da kisla ding dembor ban pen long jin pen dilade te kilios ngau ya kajing sawa ba yat utrai ublei ha khaper ha kabat tengen kesngi baruta ubreu bat katanga jong u kila re yalade nakmat utrai ublei habdeng kiding khaper rei ublei la khot yu ubreu bat ulong ha u hai medon ulong ala yos ngau ya kajing sawa jong me ha khaper bat ngala shapting Namar ba ngala lengkoj kumta ngala buri yalade ulaong mano bayathu yami pame la lengkhoi hato phila bam yu uding bangala hukum yami ban ombam ubre ulaong kakan thei ka ba mela ai ba kan don bat nga kala ai hanga yu uso jong uta uding bat ngala bam te utrai uble ulaong hakata kan thei kei kane phalale kan thei bat kalaong Ubesen ula syukur yang bat ngalapam utrai ublei ulaong saha upseng namar ba milale yakane latim yami talat yakijin ri baro talat yakimrat kimreng baro men sayad takakpo jumi men sabam du ukndeu baro shtenter ka jingim jumi Nampu, jing Yeshun na pedeng jombe, macam kakan thei. Pedeng usumbai jombe, usumbai jongka. Une un sayo ban yurot, yaka kle jombe. Kan pa me ap thap, yaka khong dong jat jumu. ha kakan thei ulaong Yan penjur yaka jing pang jong pa haba pun kun. Pan sa su, sa thar, haba kha kun. Penban pan kwa hir yalau tengah pat un sensyar halor jumpa ha u adam pat ulaong namar mamila ngap ya ke jingkren ke tengah jumi pat mila bam na uding pangalakhang yeme ban bam ke khendeu kan long kapala tem namar jumi da ke jing tresitom men sayo bam maka baro shlinter ke jingem jumi kan sapen mi kisya man kisya boyemi men sabam ak jingthum alom kawa dakas ap nak shilang man jumi men sayo yala kabam kadi do wa men dalik pai shak khandel naba yami la shim naka ka daumet melom shak daumet men salik pai Ubreul ai kerteng ya ka tengah ka iem naba ka long ka kemi jong ki ba iem barok te utrai ublei ula thau ki jen phong ki bada ka sne na ka benta u adam bat ka tengah ju bat usa pen phong ya ki nang ta utrai ublei ula ong hakmi ubreu ulolong kum uwei nagi
ula tip ya kababha pat kabasteu te mentang yo ukder ya lakti wan khejru na uding kecingem pan pam pat un im juno trai ublei ula be ya u nak ber adan ban rap ya ka khandau nakabala shem ya u ula penmi no ya ubreu bat hamingi jong ber adan ula bo ki kerubim bat ka wajlam bat thabading ka batalan barok saudong pan ap ya kalenti syauding kecingem kakten jong ublei